tadi columnist ba Dominic S Wankhar ba win columnist ba top ha ka long times but happy ko khobor de ka on Pynshai ni India pang ka to ka jingmi menin ha ko ka long times ka ba top clandestine affair between Comso and government kalau ni after neutral aja koi de halor kan ni jing kami tang ka long times ada nomor happy ko khobor ka sindang de macam Pynshai ni nomor ngawan ni orang dak ka subha ban ya keren but ki dekot ke choice halor ka to ka Jingkynthoh banga ka ban tip kalong karen ka Indonesia de halor kan ni ka jing kedut jang awat ki teng lai kan dak pasha bat dak ba baik hi long ba kam simdon pengau nong tho hi long tho to ki points ki badai berkajingnya pernah ke HYC berkajingnya ya kun jangkai ILP markum juru pang kita dekot jangkai HYC kiba kibam sim la don klik atau jingnya ki hapo yang governor markum juru tater habai de berkene ka isu ILP belum ba ni kan kaju pakai HYC kam simlam mat ni ka Comso kam simlam mat hendrai nangka Pynshai to get the point straight across belum ba katu Jingkynthoh jonga brokhot kalong ha Khlem Wad Bniah ya Jingshisha kalong ba ngawan khnang ne rupan kan ni kata rupa ngim de ban perkhat ba ka Comso kala aja ne ka HYC kala aja hendrai katu Jingkynthoh klong tang hajing bakla jonga Khlem Wad Bniah ya ki baro te halor kane baki ong ba awai bentar le bang atho ong to ba kalau Comso dan political ambition, to ya kata political ambition ngam tip, to bolong ngingim kamu win, batok ang to tolong ba win ki dekot itu don thu ban ile election telong kata deka khana ham saya, mo nang ta habai de bat ka to ka jingmi kane ka long ba ngayo lemba ni ki lemba way number WhatsApp to ngayo to bang amsim la save bang sio kam to tengah compile ki points nga pha te hajing pha jonga ngam sim perkhat hi ba kan long hat ka to ban poi ha ba e mo kan long ba kan tho jure ki ni sing bi khi shisha dang ta ka pi pat nga ban jor hi long ba ka i ba ki long ka de ki ti ba ki de ki ya hi ka ji hi te ni pai ba ni ka shan hi ka ta tu te ju ko poru nga kumu ba tho ti ban ta long ngam sim dan ban tho brand you know ngam ngam ong ne baka tingka kembaka tho ong to ba ka sarkar ka dan jinge dei baka Comso kam dan it's just a mere imagination no a mere imagination ka pokok mulang tho dan ba kam dan ek kata te nang ta habai dei bat ka jing huri hura hapo yang governor te ka to kale kat kum ka ba mi ka press report rei kam dei pada kembanga pa ulong tho kompai to ban tho ba di dekot trong kata HYC ni dekot trong Comso di jingai ni de mo de khado nga ndang ai tho hi tang bang regret ya ka ai bang tho but nga apologize la dan kanu ka jing pemong de dekot HYC khamtam ne ki bi ki seng ne ki potlok ki ba puli ba kim di ma so pher ne sngo so bonut ya ka ba pakala hajing ngre go nang nang nes kho ki Jingkynthoh jonga hi nang lang bai tei bat nang Pynshai hi ki ba bha bala ban tei long sa tang ra lu si bon